Hane ke por, ngaduan hane ke studio, jong iba ador, sang pleng. Buan ngangai na FIFA ya skos pang kerteng ke jong ide na to ka kanhun praise and worship ka ba kerteng kila ai kay ba ador fi ai kerteng to Money. Kerana ka money ministry. Te fila sang la kanu kan ka money ministry. Kani kala ayat minta la ship house nem tam. House nem tam. House nem tam. Te ini ba ador sang pleng di ikun jong i ba just born kaji ibade tuan basan hapo ga balang presiden hapo jayau. Bari kipanya di seprok bahaban ngah. Las lamba hadu mentang di parlok ngelek yawan. Te surat parban iba nagaleng gikhun jong i kila ami syakmat. But ini di way iba nagikhun jong i ba jesbon kaji iba ador. Ti ngakwa bay nong eish pangka jeng skri jong i haga nega jeng skri jeng yaro mani utrai baga jeng syam mensem i baga nega jeng skri jong ki kuma grup mani kalau jeng kru babon ba dagi 4,000 ki breu keleng kila ai jeng skri hang nega jeng kham tam ya. Te ba ador iso khandiat mo hang ni ya ga i ba u blei lai lampi hadu kanega sngi. So bening kong nga aingu yo blay na marba ula ai. Ya kanika talent ya nga nadu ipa jungiro ila yalam but samangi gihun ngila yadan bentah kabain syakri yo blay ning baka nika sap ka blay ai ngi kejingruai banyaro ban penan buram yo but nadu banginang red hi ipa ila yalam ngi but aingu yo blay ula pli kanika lat kalenti yang nadu banginang red ling bajing ipa jungi ban yalam yangi kanika lenti but hadu mentaru ngidon kani kajing terang bagin syakri ba yo blay lingba kijing ruai kijungi bani banyalam kijing ruai keleng kijaka ban ra ekibriu syaka khet kijing isne kijung blay but hot hakini ki snam ki bradep kumbangila tep baro ngidon ya kadika khlam covid-19 but ngi khamyo ban let chiki jaka ba fer kumba julong ki por mensuan rei ngi aingo bre yo blay lingba ka social media ngila ban syakri yo blay lingba ka social media bagi beri ki yo jingker khuling banang tu baru kani ka bamentaru ka ba PUE kani lingba ka social media hi ban ngaingu nam tai yo blay nam tai pastor beran lang ni ila agi ni ka benta bangan yo ban ya karani ai khandiat bat phi bat ban pen pau ka ai ka ba blay la le na ka benta ka jingim ka jongi kumno bulay alam me ka ministry hadu kani ka por ka bamenta Te pilih aso mentan ya nega kendiat kajing batai iba ador ya ni jing mi ini syakri kaba kalau saya jing kerhu te breng ni ka klam ku lawan bagi melacu kuma bori ki jing sang he sampai ba tamyo si wan panlong dei lemak social media par kidang laban ai beteng jing syakri jong ki ken hakam jong blay tenga ngej fi kwa hi ban tip ya kajing syam mesem ji menu syam yutra jisu bat komno ba ula penemi bat hanor kom la penslei pi poi sene gi sikri ba walong jikar khu gi bon po ya gem sem bakador te ne por nga ailat I ba ador kat bi dan jalam na mensem nya tu chang kata to kari ki bas ngumen banya thu ya kani ka khubor pi namar habangi wan chani ka perthai hot ka diga jingya lenti ka jongi na do banginang kha but hoi la pen he pen saninga ka jagalong yeng kristan hanre nampak das nguthu tan hadu kata ya kata ka jingi dei ka jonga ka basimet potrai hoi la ya la pen he pen san la pen nagal yang ka yeng hanre ka don pada ka por ka ba ngadon kam hi manga simet namar ka jing pen em kam dei bangala kha mangala da ukpa jonga du pastor no du teman besan ne udu wei uban la ban ai ka jing pen em jonga yanga hanre ka ditang tura jisu bala ban ai ka jing em but ngaingu yo blay hadien ka tu kan snam banglayat bat ngaken mau haki snam arhajar hakaba ngadang yele ya kemetrik ba kadi haka tu kopor kaba don kata ka jingi apni kendu ko jonga ho ngala jutem na du gipor mensua la juli ya buat bi pa keleng hendrai ke sulong bangalet ban yatem tu ho kalalong ka jingi rap sisa bangandang jan ski su blay hare ka tu ka sngi ka tu ka snam ka bangayo ban ya kendu utrai kadi buda keren sisa yang bat kapen ken mau yang kata ka jing iet ka ba phla ka jong blay ka ba ong ka bu ngi ju ong ha ka tin pareng
ya katu jing ruai ka bangi juruang senat ba Amazing Grace kadika ta ka ba penjan yang apa kadika tu jing ruai ka ba senat ba bangan ruai ba kadika jing it ka ba phala ka jong bulai ka ba pen im yang bang ada sutu si ba hoi ladang don kanu ka balang ne kanu ka ilong yeng ka badan buram kanu ru handai ladang amia shem hi mar khamat bulai bayo tra Jisu ka kanum dan kata ka jing pen im ringa hakatu ka sngi hakatu ka snam ngakan ma bang ya shem bu trai bang sutu ba ka jing pen im kalawan ka jing im ka jonga bat nga kermen bu bulai unang yai dor ringkat bat nga ha ka jing syakri ka bang sa baro bat nga kerpat ipi ki bapet nang yai bu ka jing duai nam ta jonga nam ta ka yeng ka jonga bu bulai unang yai penon kam nga ba kanum sakut ka jing pen im bu Jisu pen im tang nga ka sakut no nga rei kan let kiwei ru ba kiwei ki bang patip yu tra Jisu kin yo ban tip ling ba ka jing im ka jonga te ple so itu tesni balingkot jong iba ado ngai dan sipun ki bo bre le ka jing im ka jong i ba i la poi sering sekri ke bolong jingker khu i bon ba kini ki mesem ba kodor la kalong ne po sor shlong ne sabar shlog nong kendong ba ka vision ke bo bre la ai ne ka kunhun yero bar mani utrai press worship group ke ba ai keteng mani mo mani kadang don nak lenti ke ba kadang ya susu kham chakman te ngem sofla namar bau blay ula jiri ila ay ka jing fla ila dana ngin kristan ru nda ila mat jing ka arsen hawi gasngi bau ila syam yu Jisu bau Jisu thau thamai ka jim ka jongi ba trala kar khuru beta ila dan ka studio kom ka kanhon jong kanhon mani representation team bakila ban pan kam ni bat ngar do hane puah hane ka studio ka jogi te ngange pi kwa he punya so ba in ruai ko jing ruai te ngakarpat iba adoru in awi ke ruai bagarpang te kat bai nang berkhre ngan su kran hang ni khendiat ba kanong sogo yo blay ba kimi kini ki sekri jong trai hani sengi ki ba ulip pon kam te kini khna samla do gla long keme long khpa do gla san ki ruai pro sing ru ga so yo jigerku khamna ben ru jongi ken te klamna ni so fair balang ani si aingo you playing him dan kiba boni gim dan su je so fair balang ba fide no kan balang ya long ko heutrai but ngasu tenar ru ba ngia long kom ni bangin nyai long kom ni ngilang ibe sakman ba ko long have recognize ban itu e talent biki don jing ai ba belo khadeki na especially way but hane ga por ngasu tenar ba ron hang ni te in roi ke je roi kai bu ble la mi ben roi jing ruai ka bangan ruai ka jing ruai ka bang ong mene Amazing Grace ngan ruai ka tin kasi ngan ruai ka tin pareng kendiat te kini jing ruai ka pen im nga bangan ngat sutu shisha ta jing e jong ble na de ka jing e ka jong ble ka ba pelong kumni ka mangalong ro ba ka jing e ka jong ble bangan ngets kem ba ka jing pen im ka wan ka jing im ka jonga ba ka yeng jonga ngan ruai ni jing ruai a jing ai e ba pelatang kapapen im yang langala jngai yang la shem jingin la shisha na jing shate lalat minta utrai nong penim latit yang kawak baim hanga yaitu jing it shisha jing it kena na jing shate lalat minta utrai nong penim latit yang kawak baim hanga yaitu jing it shisha
like me. I once was lost, but now I'm found. 'Twas blind, but now I see. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace, unending love, amazing grace. Blade ko lang, Te kakta siya tu ruai ba ador mentan. Ini kepuar kalau bakador ba fiyo so ini ga jing fly ji ini tasmi ka bu yaktin farang mo ka jing fly ba wi lakta I ba ruai lam I ba long thau ji ruai ru dong ruai ru ka jing ruai la long ting si ten farang u blai long dekat bar I te ka wei long shwa ba ngan ong I ben duai ban pan kun nek program interview bar I kwa ban ni tu ba ne di ka YouTube channel filaban subscribe YouTube channel Pastor Bad Kepodunai YouTube channel iheng tu you klik subscribe belum masih saya kalau ngelaj you klik subscribe yang tu dari itu baji yang tu you press tu baji tok tu kan nang pen scam ya connection yang filaban yo video bertemai bami te kulai sibon ya kene long ka kubor limbaga jing fly jing ba ador siang peliang kan ke ruai la arai mentaru kalau ka tes ni tiang ko abe in duai ko jing duai bagin penkot ya ne ka jing ya keren badi to ini duai kan kapor kan duai na kamta kitiki ba dan kami ka jing duai ke jong phi ting bis ngulong marway ting bis ngulong ko ba pidu ke jing kermen hendrai phi ban tip ba ka jing kermen ka don hautra jisu wara pren ke jing du jing kermen baro dengan duai na kapor so sin pat ablaying at duai kamat chome wan kamat chome atra jisu bi bana aingu iki ke baro ki jing le bha ki chome ki jing im ki jongi ki jing ron kat ki jome ki jing elam ki jome ki jing im ki jongi hadu ni kapor ni khalmat ke bamanta bangi aingu atraji subi badon atraji su ki brio ki bapet ya ni kapor ya ni ka YouTube channel bat ngi aingu e atraji su ba ngis nguthu badon na plen ki badu jing kerman don na plen ki basngau ba umdan shu ka jing kerman na ka jing im jongi Andrei hakani kapor traji su malalet ban kata eki namar ngitip traji su biet teng ki jing kermen ki jungi ki long tang ki jing pos ni ore lagi shania ame ki kalalong ki jing shisha pada blay ngaingu e menam kata manang ngai doreng kat traji su bat ngi ngai doreng kat begini ki bapet baru trai ki badu jing kermen ki ba umsngu don shu kalat kalenti ki sngu ba jing em jungi kalakut Andrei let mame ban pen im ki traji su abi ki la ban yo e jing pen im e ke jome ko mamla pen im yanga e pastor ban hang ni la pen im ki weru pen im dam ki ru traji su ki basngap e kan e ka khubor bat atraji su le dan ginu ki jing shate ki jing shakhu ma ka jing im ko jong ki ru pelat mame atrai ha ka kerteng ke jome la pen lat dot ki baro ki jing shate ki jing shakhu baro na ki jing di ki jing bam na ki jing kerni jong kan ka pop men pelat dot kat trai bodor ki wat num sha traji su bo baman un le don bor ke jing im ko jong ki henry mame traji su men pelat dot ki traji su doreng kat atraji su kan ka perthai ka ba e ka ba jenjar bat trai bodor de tang hame ngi don ke jing kerman ha kan ka perthai ngi num don jing kerman su de tang hame traji su be ubadang long ka jing kerman ni ka jing im ko jong i sim trai bodor ngi baro trai bodor ki bodon ki bala ban yu I kan ka khubor traji su ling wa kan ka YouTube dan ringkat bat ki traji su ngi aingu atrai ba masngo ngi aingu ba ma dan ringkat bat ngi bai pastor umju badan lang ni kapor
Shima meta ni kapor baro ngai ti si ti jam sa sin par kitang Jisu. Amen. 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 Te kublai sibun ba adol ke jing duai ke jong fi ublai u shashkor jing duai ke bangai baro te hane ke por yo ne ke jing duai na i mai la syam men siem bela mar ke jing le fla jong blai ublai un karhui firu bin kam gano jing duai ru te ngai ublai fi khokar par yu un yarap fi te ngai pastor ba ke podunai kana YouTube channel te fila ban subscribe si klik subscription hang tu ketin subscribe ketin parang la thong tu pada mika bajir si pras lang baje penyo ini video batamai menu por kadang lo YouTube channel kadang i kubo ketin kasih ketin parang ulai ker hui fi hang no fidan bad ngaduai ba kadang ulai kpa ulai khom semua khoj ulai ron kabat fi yang 7 fi yang kam fi baro pran la kamba fi khar ker pa kadang trai Jesus Christ amen amen haduk ni kindu pat kulis